Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. VTP CNA. Hadien ba ngi ïoh ïa ka video ba ki la send ki para dkhot ïa ka jingjia mynnin ha ki por 5:30 baje kumto hi hapoh bypass, hangtai hapoh Nongpathar. Te ngi la ïoh ban ïa contact lang bad ka police department mynnin janmiet. Te hynrei na ka jingtrei shitom jong ka VDP jong ka Mawkadiang, ha ryngkat jong ka VDP CNA, ngi leh ban bat noh mynne ha ka por 8:39 baje ïa u khynnah uba ïohi ha tu ka video u shoh u kynthei. Te na ka liang ka jong ngi ngi la shim noh ïa u, ngi la wanrah ha police department bad mynta ngi aiti noh ha police department. Te ngin aiti beit sha ki ba kin leh ka donkam. Na ka liang jong ngi mynne ïa shu ban leh ïa ka jong ha kti jong ka police department. Bad sa kawei pat na ka liang ka jong ngi ka VDP CNA ha ryngkat ki VDP baroh jong ka Nongstoiñ jong ka West Khasi Hills Civil Block kawei. Ngi buh ka jingmaham. Kata ka jingmaham ka dei ka final jingmaham, kam dei shuh ka jingmaham kaba shu maham tang man ka por, ka dei ka final. Lada ngi lap biang ïa kine kiba leh khlem akor hapoh ka area bypass, ngin leh beit da ka kam. Namar ka jingjia hangto kam dei shuh tang ka jingshoh ïadat, ka jingpynher ïa ki bike, ïa ki scooty, ka jingpynher ïa ki kali, ka jingthombor ïa ki khynnah ïa ki khyllung, ka la jia ha kine ki sngi ruh. Te na ka liang ka jong ngi maham tang eh kane ka kam, ba lada ngi kum ka VDP ngi lap, ka long ba ngin ym ailad bad ngin shim beit ïa ka rai kaba tang eh bha. Kata ka dei kam ka jong ngi. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.